Sa shisien pat ha kane ka por nga kwah ban ainguh ïa U Blei na ka bynta jong phi ba phi sngap bad ym tang ba phi sngap hynrei ba phi san ruh ha ka ktien ka jong U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei ba shibun bah ki mynsiem ki la phone ïa ngi bad ki la ïoh pdiang ïa i jingkyrkhu lyngba kine ki jingkren. Bad bun na pdeng jong ki ki la pdiang ïa U Jisu kum u jingshai, bun na pdeng jong ki ki la pdiang ïa U Jisu kum uta u kpu jong ka jingim ka jong ki. Bad ki la ïathuh ba shisha ka jingim ka jong ki ka la kylla. Namar U Jisu shisha um shym la wan ban pynkylla niam ïa u briew, hynrei u wan ban pynkylla ïa ka jingim. Bad ki sngewthuh ba ki la ïoh pdiang shisha ïa kata ka jingpynkylla jong ka jingim. Nga sngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong phi kiba ïai duwai na bynta jong ngi, kiba kyrshan ha ka jingduwai ïa ngi, kiba kyrshan lyngba ki jingai ki jong phi. Nga sngewnguh ïa U Blei na bynta jong phi ba dei lyngba jong phi ba ngin nang lah ban pyntyllun ïa kane ka kam jong ka jingïalap ïa ka gospel. Bad lada phi phim don, nga ngeit ngin ym lah ban leh kat ïa kane ka kam. Hynrei namar ka jingsngewkhia ka jong phi, namar kata ka jingsngew ba phi sngew ïeit ïa ngi, ïa ka kam ka jong U Trai, phi ïasnoh kti lang bad ngi. Ngim lah ban ai khublei phi individually, hynrei nga sngewnguh na bynta jong phi uwei pa uwei kiba la kyrshan ïa kane ka ministry ban ïalap ïa ka gospel, ban ai ki mynsiem kiba kordor ïa ka jingshisha jong ka jingim. Bad kata ka long U Jisu. Khublei shibun ïa phi. Bad ha kane ka sngi nga kwah ban kren ruh ïa kane kawei pat ka bynta kaba U Jisu u ong. U Jisu u ong kumne na u Ïoannis ka lynnong ba 10. Nga sngewtynnat palat ïa kane ka dkhot, ka dkhot kaba 9 u ong: Nga, nga long uta u jingkhang. Lada uno uno ruh un bsut hapoh da nga, un ïoh lait im, bad un ïoh leit hapoh, bad un mih noh ruh, bad un shem ïa ka jaka phlang. U Jisu u ong, nga long ma nga uta u jingkhang. Nga ngeit ha ka ïing ka jong phi ki don ki jingkhang. Bad lada ym don jingkhang phin rung kumno? Lada ym don jingkhang phin mih kumno? Ka jingkhang ka dei kaba donkam eh ha ka ïing ka jong phi. Lada dei ha ka shnong ka thaw ruh, ha ka por myndai ki ju don kita ki khyrdop ïa kaba ki buh ruh ïa kita ki jingkhang ban ïada ïa ki nongshun, ban ïada ïa kita kiba mut ban wan thombor, ban wan luti, ban pynjot. Ka jingkhang ka ïada. Bad dei hangta ka jingkhang ka long kaba donkam haduh katta katta haba ngi thaw ïa ki ïing ki sem ki jong ngi. Bad U Jisu ruh u ong, nga long ma nga keiñ uta uba donkam eh ruh ha ka jingim ka jong phi. Namar khlem ma nga kumno phin rung bad kumno phin mih? Te dei hangta U Jisu u ong, nga long ma nga uta u jingkhang. Bad dei hangta lada ngim don ïa une u jingkhang, ngin sahkut sah hajuh, ngin neh sah hajuh. Hynrei ka jingkhang ka dei kata kaba pynmih ïa ngi napoh shabar bad kaba pynrung ngi na shabar shapoh. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta U Jisu u pynshai lade, u ong, nga long uta keiñ u jingkhang uba long uba donkam eh ha ka jingim ka jong phi. Te dei hangta nga sngew kane ka por, don na pdeng jong phi, phi sngew ba ka jingkhang ka jingim ka jong phi ka khang. Phi la pyrshang kano kano ka kam ruh ka khang. Phi pyrshang da kano kano ka jingthmu ka jong phi ruh, kata baroh phi sngew ka shu long kaba khanglad, kaba shu kutlad beit, ba ym don breakthrough, ka don beit ka jingkhang. Don na pdeng jong phi kiba pang, phi sngew ba kane ka jingpang ka la khanglad ïa phi ban leh shibun ki kam. Ka khanglad ïa phi ban kamai kajih, ka khanglad ïa phi ba phin ïaid phin ïeng, ka khanglad ïa phi wat ban shakri ïa U Blei. Kane ka jingpang ka la long ka jingkhang kaba khraw eh kaba don ha ka jingim ka jong phi. Ba kane ka jingkhang ka neh sah kumjuh, ka khang ïa phi. Don na pdeng jong phi, phi sngew ba phim don future, phi sngew ba phim don lawei. Namar ba phi peit ïa lade phim don qualification, phim don jingnang jingstad. Phi wad ki kam baroh ki kyntait ïa phi, ba phi sngew ba phi la kutlad. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi ba U Jisu u dei ma u uba long uta u jingkhang. Te dei ma u uba plie ka jingkhang. Bad dei ma u ruh uba don bor ban khang ïa kata ka jingkhang. Bad haba U Jisu u plie, ym don uei uei ruh uba lah ban khang. Phi lah ban pule na u Isaïah 22 ka dkhot ba 22, ka ong, nga long ma nga uta u jingkhang. Bad lada nga plie, ym don mano mano ruh uba lah ban khang. Bad lada nga khang, ym don uno uno ruh uba lah ban plie. Jingpynpaw lynnong ba 3 ka dkhot kaba 7 ka ong kumne: Uta uba shisha, uba don u shabi jong u David, uta uba plie te uno uno um lah ban khang, bad u khang te uno uno ruh um plie. U Jisu u dei uta uba don ïa ka bor ban khang, bad u don ïa ka bor ban plie. Lada u Soitan u la khang ïa ka jingkhang ha ka jingim ka jong phi, U Jisu un plie ïa kata ka jingkhang na ka bynta jong phi. U long ma u uta u jingkhang. Bad lada u Jisu u khang, balei u khang ruh ka daw ka long, lada ka jingkhang jong ka kali ka plie ha kaba phi phi ñiah. Lada phim khang bha, un hap na kata ka kali sha madan u lah ban ïap ruh. Te dei nangta phi peit ki don ki kali mynta ki don kita ki child lock, kaba mut ba ki khyllung haba ki shong kim lah ban plie ki jingkhang. Te dei nangta ki khyllung ki kwah ïa ban plie, hynrei kim lah ban plie namar la lock ïa kata ka jingkhang. Don ki jingkhang kiba U Trai u khang, namar lada ka plie phi lah ban ïap ruh. Phi lah ban poi sha ka jingmynsaw. Phi lah ban poi sha ka jingbabe. Phi lah ban poi sha ka jingtim. Te dei hangta ba U Trai u khang ïa ka jingkhang, kaba phi la pyrshang ban plie hi, hynrei haduh mynta ka dang khang. Te dei hangta U Trai u khang phim lah ban plie. Bad haba U Trai u plie, ym don ba lah ban khang. Nga sngewnguh ha kane ka por, U Trai u ïathuh ïa ngi ba la khang ïa u Petros ruh hapoh ka byndi. La set ïa u, phin pule Kam ki Apostol ka lynnong kaba 12, ka ïathuh ïa ngi ba la khang, ba la set ïa u Petros hapoh ka byndi. Bad ka balang ka la duwai, bad kaei kaba la jia? Ba u angel jong U Trai u la wan, bad u la kyrsiew ïa u Petros. Bad kita ki kynjri ki la hap hi, ki jingkhang ki la plie hi. U sngew ïalade ba u ïaid ha ka rngai, u sngew ba u phohsniew. Hynrei u kyndit ba em, pleng kam dei ka jingphohsniew, ka dei kaba shisha. Ba u la leit sha kata ka jaka ba ki don kita kiba ngeit, ynda ba kita ki la plie, ki i u Petros, kata ka khynnah ka la lyngngoh. Ka ong ma dei u angel jong Petros, ka mareh bak nangta ba ka leit ïathuh ïa kiwei. Ma ka ruh kam lah ban ngeit ba ka ïohi ïa u Petros. Bad dei nangta kwah ban ong ïa phi, lada U Blei u leh ïa kata ka kam ba ha ka jingim ka jong phi, ma phi nyngkong hi phin da lyngngoh. Bad kita kiba peit ïa phi ruh kin da lyngngoh ïa kaei kaba U Blei un leh. Te dei nangta ym don kano kano kaba lah ban khang lada U Trai u plie. Bad ym don kano kano ruh kaba lah ban plie haba U Trai u khang. Te dei nangta ainguh ïa U Trai ba u Petros da kaba suk eh, kaba long supernatural, kaba long da kaba maïan u mih na kata ka byndi. La pynap ïa u 16 ngut kita ki shipai. Kita ruh kim ïohi, kita ruh kim ïohsngew, u la mih da kaba suk. Nga kwah ban ong ïa phi, U Jisu u long uta u jingkhang. Bad kaba kham kongsan eh hangne kwah ban ong ïa phi, ba U Jisu kum u jingkhang, u dei ma u keiñ uba lah ban plie ïa phi, ban pyllait ïa phi na ka dujok. Dei tang ma u ba lah ban plie, ba phi lah ban rung sha u, ba phi lah ban ïoh ïa ka jingim. La phi dang sah sah shabar, shabar ka dei ka dujok, shabar ka dei ka pyrthei ïa kaba phin sa jot noh keiñ. U ong nga plie ka jingkhang, to rung noh mynta. Bad dei hangta U Trai u dang plie ïa ka jingkhang haduh mynta, ba u dang khmih lynti ba phi phin rung hapoh jong u, ba phin ïoh keiñ ïa ka jingim. Dei hangta ba U Jisu u ong ba nga nga long uta u jingkhang, lada uno uno ruh un bsut hapoh da nga un ïoh lait im. Ka mut lada u bsut na kata ka jingkhang hapoh jong kata ka ïing, U Jisu u ong nga long ma nga kata ka ïing, nga dei ma nga kata ka jingkhang, lada phi rung ha nga phin ïoh lait im. Bad un ïoh leit hapoh, bad un ïoh mih ruh, bad un shem ïa ka jaka phlang babha. Un ïoh leit hapoh, bad un mih noh keiñ na kata ka jingtim. Un mih noh na kata ka pyrthei, un mih noh na kata keiñ ka dujok ïa kaba la pynap na ka bynta jong u. Bad un shem keiñ ïa ka jaka phlang babha. La phi rung ha U Jisu Khrist, lyngba kata ka jingkhang kaba u dang plie, la phi rung ha u, phin shem ïa ka jaka phlang kiba jyrngam. Ka jingim ka jong phi kan long pyngngad. Phin ïohthiah aram. Ka mynsiem jong phi kan suk sha bymjukut. Te lada phim rung lyngba U Jisu, phin sah sah shabar, ka jingim jong phi la wai. Ka jingim jong phi la kut, ym don jingkyrmen shuh. Kumba ka ïing lieng ka jong u Noah. U Noah u la thaw ïa kata ka jingkhang. Katba ka jingkhang ka dang plie, ym don ba treh ban rung. Ki rung pynban tang kita ki bahaïing ne ka longïing ka jong u Noah bad kita ki mrad. Hynrei ki briew kim shym la kheiñ snep, ne kim shym la kheiñ kordor ïa kata ka invitation, ïa kata ka jingkhot sngewbha ka jong u Noah ha ka ïing lieng ka jong u. Te kumta keiñ ki la ïap noh, namar ba kim shym la rung ha ka por ba ki dei ban rung. Ki la kyntait ba ynda la wan u slap ki mut ban rung, u Noah um lah shuh ban plie, namar la khang ïa kata ka jingkhang da U Blei. Te dei hangta katba ka jingkhang ka dang plie, rung noh. Pdiang noh ïa U Jisu. Rung hapoh ha u. Phin sa shem ïa kata ki jaka phlang ba jyrngam. Ka mynsiem jong phi shisha kan da kylla. Phin ïoh ban bam ïa kata ki phlang ki jong U Trai, kum ka langbrot ka kmen haba kan ïohi uta u phlang jyrngam. To ai ba ma ngi ruh ngin kmen haba ngin ïoh bam na U Trai, haba ngin rung hapoh jong u keiñ. U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Wat nym pyneh la ka jong ka dohnud ka jong phi. U Trai u ai kane ka khubor, nga sngew ba don na pdeng jong phi phi pyneh sah te. U Trai u la khot ïa phi naduh mynno. Phi ïohsngew ka la don ka jingtied ha ka dohnud ka jong phi, ka la don ka jingpynkynduh ha ka mynsiem ka jong phi. Hynrei phi ong, ap shuwa, ap shuwa, ngan sa, ngan sa. Phi pynap ïa U Trai. Peit ïoh ka por ka kut noh. Peit ïoh ba ka jingkhang ka khang noh. Ba lada phi kwah ban rung eh tdot ruh hangta, phin ym lah shuh. Phi thrang eh kdok kdok. Phi thrang phi sliang eh ban rung, hynrei kam don jingmut shuh. Ïoh ba ka jingïap ka wan noh, lane ïoh ba U Trai u wan noh. Ïoh ba ka jingkhang ka khang noh ka jingim jong phi, rung katba ka por ka dang don. Nga khlem ong ïa phi ba phin rung ha ka balang ha ka niam. Hynrei rung ha U Jisu, ngeit pdiang ïa u naduh mynta ka sngi. Haleluya, u long ka jingkhang na bynta ka jingim jong phi. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. Trai, nga sngewnguh eh kane ka por ba me long me uta u jingkhang, ba me dang plie ko Trai, me dang welcome ïa ki briew sha ka hima ka jong me. Ai ba kine ki khun ki jong me ko Trai, haba ki ïohsngew ïa kata ka jingkhot ïeit ka jong me, haba ki dang ïohi ba ka jingkhang ka dang plie, kin ym kyntait ko Trai kat ïa kata ka jingkhot sngewbha ka jong me. Trai, nga da duwai ki bor jingdum, ki bor bymman, kiba teh, kiba khum, kiba pynthame, kiba pynsarong, nga pyndkut ïa kita ki bor baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga kren ïa ka jingpyllait ba kine ki khun kin ïoh laitluid ban mareh sha me ko Trai, ban rung na kata ka jingkhang, ba kin ïoh ïa kata ka jaka phlang kaba jyrngam. Trai, nga ngeit men kyrkhu ïa kine ki khun ki jong me, iwei pa iwei kin da lait noh Trai. Haleluya. Nga sngew kane ka por don iwei i bah, phi ong, ap shuwa, ngan sa peit. Hynrei kam ïa ka sienjam kaba nyngkong. Shim ïa kata ka sienjam kaba nyngkong. U Trai un ïarap ïa phi ïa kita ki sienjam baroh, kumno ba phi phin ïaid bad u. Nga ngeit haba phi la rai, nga ngeit lada phi la shim ïa ka sienjam kaba nyngkong, U Trai un ïarap lut ïa kita ki sienjam baroh ka jingim ka jong phi. Haleluya, U Trai u ïeit ïa phi, haleluya. Nga duwai kyrkhu mynta i bah, ba Trai mynta i kong ruh Trai Jisu, ïa kaba me leh ki kam ba kane ka ïing ïa baroh kawei ko Trai, kin ïoh mad ïa me ko Pa. Haleluya, kin ïoh mad ïa me ko Jisu, kin ïoh mad ïa ka jingim kaba dap kyrhai, kin ïoh mad ïa ka bneng ko Trai naduh ba ki dang im. Me long ma me kata ka jingkhang kaba dang plie haduh mynta. Nga ainguh ïa me ko Pa, ha ka kyrteng jong U Jisu, amen bad amen. Trai un kyrkhu ïa phi, un ai bor ïa phi, rung noh katba ka jingkhang ka dang plie. Ïoh phi babe, ynda la dier ka por. Trai un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat. Phi lah ban wan sha kane ka office ne phone ïa ngi, ngi don hangne naduh sngi ba ar haduh sngi Saitjaiñ ka taïew. Trai un kyrkhu ïa phi, khublei shibun. Amen.